Kajing im ubriu kalong kabalang kot ba. Hagini kesi ubriu haga average uim tang hanya post nem. Tambah kade name day nginam tipi kata. Manu im manu bayam. Tambah bon ubriu uim hakarta kabanyo post nem. Mentaga sengi ngan share yepi eki kato katne kajing shisha kabapidon kam bantip. Bat shisha kata kajing shisha kan sepengedit ya kajing mut jumpi. Bat hangta pilisingau tho bat shisha kajing im kalong kabalang kot. Ko kiperlok pi ejonga kiba pej yakini ke video jonga mentaga sengi. Pila pandon kanu karta bat ngatip bon phidon hakarta kaba arpho hado live post nem bat menta kal adai kapore phi papin stang ya kalawe jong phi hato fintre business lene ki kam la jong lene fintre ki kam sarkar lene ki kam company kae kala banjia hakaji im jongi tang babon ki bru ki wat bantre ya ka kam sarkar lene ki kam haki company ban ya ka balle ya ka business hato pingit ni em bat kata kalong kajing shisha haba obriu upersyang man le ya ke business bat haba kam kiu hangta upersyang man wat daki kam bantre ban pensuk yu bon kibriu ki wat kam namar ki kwa ban secure leni shngan hakajing im man hagane ngalayo ban pulih ya ko we ka sorwe kepala kondok daki start ki ong kumbasan pho person kibru kim kemen ya ka kam ka bakitre Henry katkum kajing shem junga pat bahado parau pho person kibru kim suk lene kim hun ya ka kam ka bakitre but day nakata-katao ki up balano kan wan ka weekend lene ka ski shuti lada fistang bantre hakarta ka ba ar post nem pinsyong thaj hakarta ka ba Henry post nem ka bamut ba pin haptre kumba saw post nem hagita ke saw post nem pin perkhat bahaden bangla syong thaj ngan se enjoy ya ka jingim lane pin enjoy daladap saw post nem ki postpone ya kata ka jing kemen jongki bat ki beru ki laban enjoy wat haka weekend lane ka bakut jong ka tayuru ubriu usyam bon ki jing haka jing im jongo bat de namar kata laban enjoy ya la ka jing im jongo bat hateng ulej chaka depression bat la shu ban mi naka bat haba ka weekend kawan singaw thu ba ka monday kalawan singaw thu kumnu ka ya stat kapor ngiju khot ya ka monday ka on lucky day namar kat kum ka research lalap babon ki biru ki yo heart attack ha ka monday ka day ka on successful day ngibon kam palat ha ka monday ki kam ki bang ibo pending ha ka monday nya hapan mendap ya ka kumta kata ka chance ban yo heart attack kan kiu hado arpho person shubu mentah pila don nru post nam karta bat pila ardait pila jong thaj na ki kam jong phi tang babon ki biru hakata karta ki don bon jaj ka jingpang bat habangi mut ban le ai ka met jongi kalat lot kum haki por ki bangi nang samla kumta haki saw post nam ki ban sawan shi post nam pin thia nyo le ne pras nam pin penlut ya ki por jong phi haki mobile ka babon nangi i penlut mentah bat hadin nangta ka badang sa arpho arsnem bat nakataru pin penlut hakaban sum hakaban sle hakaban le ya ki we pakai je kam jong phi bat pintre kam shi post nam de sakanos nam kan sa epi bapin enjoy de na kata-kata ki ong ka jing im kalong kabalang kot haki por ki bangi dang le school ni perkhat baka college life kalong ka babiang ban enjoy ka bam idon stress Henry dala le college pat ka nangwan ka jing ban khia ka kot pihak ban pulih kam pihak ban perkhat ya kalawe pihak ban perkhat rung saki samla haka jing jongi hangtale ka nangwan ka tension ni perkhat ba anda layo kam kan settle ka jing jongi ngin yo ketulop man la upanai bat hangta ka jing kan suk Henry dalayo kampat ka stress ka nangbon penban ka stress jong ka family ngamla ban pembiang shu bat hangta wan saka corruption stang ka 3 hour bat kata ka stress ka nang ban khia haka jing jongi bat hangta ngi perkhat ya ka pension ba enda ngalayo pension ngan suk haka jing bat ngan light load haka jing mundur pin ring men sim ya ka jing ring men sim ka bakhat do haka jing jong phi ka pin perkhat hakum kata ka khalimat ubriu haka khalimat ka bakhat do jong ka jing jong ju bunut ya ka ka ba ula le Henry ubunut ya ki ki ba ukwa ban le Henry yo ban pendap ya ka ka ba ukwa ban le baro si jing uperkhat umudur bat ubu teng ya kata baro ki la jial lut haga jing Henry ubriu udang sakut kumju klem yo ban le haga jing ulayat lengba ya ka jinglong khana ya ka jinglong samla ya ka jinglong rangba bat ya ka jinglong penmen Henry perlok ngan ya tho ipi kawai baka jing ubriu kam don kapor ka ba de biang bangen enjoy bangen lekmen haganu kapor habang ong enjoy hangni ngam syamut ya ka to ka enjoy ka bangi le shalom syawa rengkat pat ki perlok jongi
Kabara ya kibilor shibot arbot batang shipang sedang sa katimsi timsang katu kamde ka enjoy. Henry ka ay kabangamut ban ong hani ka day kumbaga ktien ka ong le kemen ko samla haki jinglong samla jongme. Wat ai man pentok bria ya ka jing im jongme. Kapor ka yat stet kumta le kemen man lagi por man lagi kalimat haka jing im jongpi. Wanam kuslai ya ka ay kabaki berukin keren le ya ka ay kabafi kwa ban le. Kumbanga juong barbor bahaga jikim jongpi wanam kuslai ya ka aka baki berukin keren wanam kuslai ya ka baha ya ka pasniu ken mau pai tang ya ka de balada ka tukakam ka bab hitre ka ajik man yepi bat ya ki beru ki badan sadon jongpi kata kala biang le kemen mentah om lele fi shong class ayu filaban shong class 8 class 9 class 10 filaban lej college lane filat 3 kam sarkar lane 3 ya kino ki kam le kemen mentau wat ju boteng ya ka jingmen penlut ya ki por jempi rengkat bar ki bahaya ngasem jempi rengkat bar ki perlok jongpi lej syaki jaka ke bab himut man lej pat sngo ya kata ka jumha jong kamariang ong em ya ki basniu ha ka perthe iwe ya iwe udap bi ka kedeu ya ka bot lane ka jingim bat udak di ka kedeu ya ka det lane ka jingyap kene ka bi bat ka di ka jingim bat ka jingyap kamdon ha ka khti jongi Henry udak ubadan hap deng ubi bar udi ude usi kabamut choice kabab penjet panle haka jiim jongpi penjet ya ka it's your choice hatu penjet ya ka basniu ne penjet ya ka babha it's your choice ka jingim bat ka jingyap a bot and a debt pimla pan control dalade Henry ka ka badan hap deng jong ubi bat udi they see it's a choice jet mapi ka penjet kadon haka khti jongpi namar ka jingim kalong kabalangkot lada pi ap ya kapot pin sakut haka jing up lano pin lekmen ko ki perlop ye junga haki por le school ni perkharto dep tangga matric labiang ngila kemen Henry dep matric inong to dep tangga class 12 labiang la sup ka jingim late college lani late line Henry M kamlong kumta endala poi college endala poi hakete ki line ke bangi pule hangta wan sa ke jingkit ke bakia lanungan yokam bat endang la yo kampat wan sa ka jingkit kia lanungan yet ho kumta ka jingim jingi ka ban kia bat ka yai ban kia ha ka jingim jingi lanungin lekmen bat hakani ka proses jong ta ka jingi le jongi ya ka jingim niklet ban wat ya ka jingmen ngajukan mau ya ka we ka surjin wai ka bangi ngap haki radio haki por ki bangi dang kana bat kata ka surjin wai karwai ha ka ten hindi bat ka ongkum ne ऐसे जीवन भी है जिनको जिए भी नहीं जिनको जीने से पहले मौत ही आई फूल ऐसे भी है जो खिले ही नहीं जिनको खिलने से पहले फिजा खा गई kadon kum kata ka jingim kabang yap klem jingim udon uta usentiu uba klem daphu lat lor no share ya kani video jonga shaki perlok jompi ibas ngodom hela ka jong ka jingim makim don por ban yelek men ban yelek sngobha ha ka jingim jongki dak ba postpone ya ka jingsuk ha ka jingim jongki ngin sai kan doi phi hak we pat ki video ublei un kur khoi phi